Kau kiwe ki parti fitno yang NPP, fil tembau yang NPP, film dengan nom ni jadi benar, film dengan nom tu, ngaku aban kali kamtam yang kata ke parti ke betul, peni yang hanong pun kano eksi kasafrok. Peni hame haponong boy Kano teli kayin maduplay Peni hame hanong boy Mano masna yang dinudugan Kakak mga kuwapan po sing kwi Yang ikakinoon na ijan Long ka pasok pala si Bune Habang ayos ngaw yung kutukuching kren Jong Deputy Chief Minister Jong Kamigalia. Ngadap na kajing lingok kraw bagi I ba Deputy Chief Minister ukli ya ki emali Jong ka VPP pilas na kanu teli ki surok kanu kilometer ki surok kanu teli ki hospital nila tei kani ka jingkli kapan pau ya kata ka bor perkhat Jong Deputy Chief Minister ka ba pinishai ba pat snut ho ya karukom senchar ka khara manu badi benshna surok hatu dei ki emale hatu dei ki liang persya ngan penyarap lem ya Deputy Chief Minister lada umpat sungtho minister ubadai pet ubahapan pentikana bangi kumkinong sungsnong batin thup lang yang ki leader jong ka BPP batin thup lang ya UMLA Egi MLA jong ka PPP ni don ko hok maniho ke surok na phi ubadai UPWD minister phi kadai ka kamram ko jong phi banchna ya ki surok ki babha badai da ka daw jong ka jing tolot ka jong phi ba phimla banchna ek surok ni hab ban imat ya ki surok ki ba khoro ki ba khoram ki ba penjat ki kali gi jongi ki pai ba ki mat ya ka jing tinja ya karpat ya phi kumu Deputy Chief Minister banom keren yakini ki kentin syaki media banom pulut bor yaki pai ba ban sngap yaki kentin ki ba datador di jongpi khele tresitom kum PWD minister lada pi e yaki jai rew lada pi e yaki jala lada pi e yaki pai ba khe shong do office bet bagi surok Bakin long ki babha bagi pai ba kin yo ek surok ki babyang hele prepare ki surok ki bajot ki basni ka ba phla ka long ba bakim don shu ka jing le rai bagi pai ba ki ha ban le saka yeng ka sheri na ka benta ka jing sni jong surok na mala da tho chi thi shakiri mat like od inam shakiri mat kam don shu ka ta jing sum sunai ki pai ba hakini ki snem na Garu Hills na Chante Hills ki brave ki ha ban le file the public interest litigation sa Kamigalia High Court nakabenta kisurok